Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien u la wan jurip ïa kiba bun tylli ki shnong kiba la shah pynjulor ha ka bor mariang ha South Garo Hills District, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma u la lap ka thngan ha shiteng lynti katba u dang wan phai na Ri Lum Garo bad la wan pynpoi bam ïa u shiteng miet ha surok bah Nongstoiñ Bypass. Ha ka jingthoh kaba u la pyllait paidbah ha social media, u Myntri Rangbah u la ai khublei ïa ki pulit jong ka West Khasi Hills District kiba la pynpoi bam ïa u ha shiteng lynti ha ka por miet. Ha ka video la ïohi ruh ba u Myntri Rangbah u dang bam ja na ka song ja kaba la song ha Foil. So we finally finished our long journey today after going through the river and walking and trekking, and now after walking for so long, obviously we're all very, very hungry, so whatever we could get along the way, so we just managed to pack some food and eating on the road now. So it's the end of a long, long day, but I think a very satisfying day to be able to actually meet all the people and see all the affected areas. So yeah, it was a great day.